Shubor nakaslem jong udongsan hima. Hadian bun snem gajing angno jeng kipat ba kathan lailing do ban kan tiu kerdan no ya kan nong kenjang health sub center West Khasi Hills haka khatlai terik ubanai kela lingkot arhajar arpulai layo ban peli yo mau nong rem naga benta ban kan tiu kerdan no ya ka sub center shaka PHC haka ba MLA ka nong stan ba Macmillan Bersan ulalong ukong san ban shem ya ka benta ban peli mau nong rem Loong ru ba ka sarkar jilla ling ba katanat badai pet nakabanta bantay thamay ka nong kanjang PHC kaladap ban mang pisah haduk khandai klor nyo po pralak tingka ya kabaya kani lapanteb bat keran ru da ukong san ha ka jingya lang pli umaw nong rim ha ka tay kasngi na lor ukong san la don lang ru ka Dr. S.A. Lingdo District Medical Health Officer West Khasi Hills Dr. Telis EM Block Medical Officer Nongstoin Block Dr. R. Marwen Junior Specialist DM and HO Nongstoin Ginong yalam shnong katay kathan kiriw rang ba kipad ba bat kiwe Nong kanjang sub center ira siya tu ka assembly ngatrai porok kiba page mobile fio i ka pakum ketu igerteng jo kanong kanjang sub center batang halong ston ro ki klam penatang si kentien ro henrei MLA badon burom jongi hado assembly ya site padawa pad penyo no ya ka PHC nakabenta kani ka sub center jong kalai ling dok ka jongi tena kabenta gani ngasgaban ay kublay ye MLA badon burom jongi da ka bangaya wer ye ki pai nong jong snong jong ka haila ling dok bangin thapti da ka bajam ngapen pau ye ka jing dokumen ka bakraw MLA badon burom jongi ila trai sitom ni klam pat dalek pan ong ye hakapor ba i pat kumu long me khmat jong kanong stoi constituency henry la dalio i dala jong ki khmat ya ga jing don kam jong ka than ga dong jong ka lailing do jong i larangi phai ya ki phosnam ki balale natu u arjar khandai nagaliang jongi kum ki nong sungsar sunong nagaliang jongi kum ki riurang ba jongane ka dong thain nila approach yegane ka kam syaga health department nadu itu ki por ka jek sa ki jongi kum ka dong thain henrei naga por se ka por lese kita ki file ki bangi ni jutho ni jukarpat kala ban cukut tang hagami songi officer namar balai umdon uta uhuk banya tanlem yaga khia ka shon jong ka dong ka thai umdon uta unong yalam unong ikmat bala banyarap ban tanlem ban khnyat ban push yaga ta ka jing tebat ne kata ka jingang not ka jongi kum ginong shar bat kampoi bat ngimyo ban khet ya to so ha buna April ha bagi bu mau nong rim ya ka jing tai thamai ya ka school sing hari bagi bu mau nong rim don ba ong ba lano nyo iban dep ya ta ka jing trai don we ba song dukan shalai wong ba dep shwai ka school sing ni yo rung world cup shwai ka India wat unong song snong nong pandai umpat tep ba khab nai la dep ya ka jing trai ngamut panong ngin simkhia ban pan yo ya ubriu ban pandep sipau benai ya kan nong kenjang PHC ban pandep ke jing trai kadi ka po kadi ka juk kadi ka timing kabang ila ban le kini kigay bat dang shen nang khanwei terik haga jing shisha ar pulai terik Disember ngadon pos ketriat ngong yaw Commissioner Secretary jong planning bat finance pangakwa ban pli ya kan ka sub center upgradation ya kan nong genjang sub center to PHC uchi minister baru health minister menemit upa kata kubo ban ai kubre kirpang ya pigi paiba jong ka time ka dong ka jingi ha breng ki jing yakun ki baslam bangi yo ekanisi ka pamatagasngi bat kharwei tarik lai ka sanction ka ba khandai klur nyuf kalak ban pun kiu kedan
ya kan nong kenjang sub center siaka primary health center bat apa gini gisingi kinsa khotenda no nakamta ban snai gani nama bahaka sinsya ka kadang gidon arti di gibenta ka bangila ban le ye larang gidon tangka we nginam la don arti di gibong ong epi badon arti di gimat ka bangila ban weng ya kijinge ka bakhau bat ka badon kam tam ka digwei ke bi ong ka ktinong wei bangila ban weng ya kijinge larang gidon ka jingnang ka jing start ka jing tip ka jing sempang diong knowledge solution bat ka wei pat ka ban benrap ya kata ngidon kam ka power solution ngidon kam ya ka bawah ban manu ban pen kup ya ka bawah dei pi pat ba kam dei ki jingla jonga ka dei ki jingla jong pi pat ba ang ipi ko ki nong som snong jong ne ka thai lai lung do ki pat ba jong nong stoin ge jungi pi la ju mudur nem kat no la prengot ya ka thai ha ki di san snam Katanya umia pagi ni Islam baladap kong ba dai mangi katanya ka ba yobun pisa palat gi kampen roy mata ka poi sekalai lung do pila kenya em nadu nong stoin hadu lat maskuin kanus paklur la persnai gi surak palat sis paklur la pendot ngira jumudur nem magaron ki jinge seng sinat hanong klau kanu ngilamang pisa ban penbit penbiang i gisuak kapo ka di kesnong par ka umba mumji par ka lai kapoi khan ru kulo kani mita par khandai kulo nyu falak kata kam dai ki jingla ka jonga ka ki jingla jong fi ki pa pisani ayanga